come vorrei una Chiesa povera e per i poveri. Upo Francis upo ba arspa an riu jang balang Catholic ba maningkong na kiri Amerika. Ula Khlad no aka step kas ningkong haka kerta ga ba prabu Snem kat kum ga jethu da Vatican. Ya kan ka jingja bas ngosi lapan Bernardo Cardinal Kevin Farrell ubrio Camer Lengo jang Vatican. Ula ong ba haka por nyo la pustan ka statement ta ka sngi. Bishop jang Rome upo Francis ula let pai no sha ying jang pa jang ba bening. Ka jingem jang ba ro ko we ka long tang na ka benta ka jing shakri utrai bat ya ka balang. Haka jingkren jang Cardinal Farrell ula ay burom ni ka jing tresitom bat ka jinget ka baklan jang upo Francis ula hikay yangi bat kat kum ka jing hikay jang gospel ta ka jinget ka baskem bat ka jing scam jing mut bat ka jing iet ka balai lut ya baro kham tam yaki baduk tam ong u Cardinal lapan kut ka ba ay ka jing ngolem bat ka jing songo jang u ya ublay na ka benta ka mensiam jang upo Francis ta ka jing songo ka ba khraw na ka benta ka nuksa ka ba bha jang u kumunong bot ba shisha jang u Jisu upo Francis lakha kumu Jorge Mario Bergoglio Buenos Aires, Argentina. La diet u kumupo house na majar khatlai hadien ka jing song thai no jong upo Benedict la long bala pau bha na ka benda ka jing song red ka jing yu ijingai ba ka jing rap ki ba sa dien ha ka em lang ka salang ula ye shadien ka jing kan ma ka ba kraw ling ba ka jing iet ka jing pen kala ba ka jing kit khle ka ba janai na ka benda ka hok long brio man brio ka Vatican kan sapen banasya ni ka benda ba per jong ka jing pen kre na ka benda ka jing leniam khadu bat ki we ka jing pen te ba kham banya. Carissimi fratelli e sorelle, con profondo dolore devo annunciare la morte del nostro Santo Padre Francesco. Alle ore 7:35 di questa mattina il Vescovo di Roma Francesco è tornato alla casa del Padre. La sua vita tutta intera è stata dedicata al servizio del Signore e della sua Chiesa. Ci ha insegnato a vivere i valori del Vangelo con fedeltà, coraggio e amore universali, in modo particolare a favore dei più poveri ed emarginati. Con immensa gratitudine per il suo esempio di vero discepolo del Signore Gesù, raccomandiamo l'anima del Papa Francesco all'infinito amore misericordioso di Dio uno e trino. Grazie.